Kohan men ko para hau Jesus Christ dang hakine kisngi ki beladap ngiyok sngew bau Jesus ulajit bad ulapha ya ki apostol jungu arngut hakane ke gospel bementa kisngi pat ngiyok i ba kine ki apo ki senran ki jungu ki nongbot ki jungu ki ba ulapha arngut ki lawan pai shu ban ai report ban yathu ya ke ke ba ki la le ya ke ba ki la yamat ha ke commission ke jungki ban ya lap ya ke tin ke jong blai kane ke dei ka report lane kane ka jing ai jungki how jisu ha kane ka sngi ni ha ke kerteng jong jisu ki la be ya ki ksut ki la pan kot ki bapang bad ki la yamat ya ka bor jong jisu kam tame haba ki duai haba ki alap haba ki kren chapang ka kerteng jong jisu kine ki senran jong ki yo i ba uksut yu pendam ki yo i ba ki jingpang ke jing stom kala i no nelami no na ki to ki bru ki badan ka jingpang ke jing stom kane ka ba ki wan ban yathu yo jisu kane ka dai ka report ba kine ki senran ki jong ki lawan ai ho jisu u jisu udap da ke jingkemen haba ki apostol shisha ki layamat ya ka bor ke jong kham tame haba ki snuthu ba ki le ki ke ba haba ki le ka kerteng jong jisu ki yamat ya ka bor ke jong ke ba ngi haban kali halade hakane ka step kham tame haba ngi poson ya kine ki dekhot jong kana ka gospel ke ba manta ke sngi ko hanmen ko para ka dai kane yanga pada phiru lajit dau jisu yanga pada phiru la khot yo dau jisu hi ban ya lap ya ka tin ke jung ban pen priang ya ka gospel ke jung ban ai lem ya kita ki value lane kita ki jinglong jong jisu haki wei pat ki breu ngi wei pai wei ngi layo ya kane ka deiti kane ka kamram ban kren chapang ka kerteng jong jisu ha ka perthai barok wei ha to mangi i wei pai wei ngi la le na em ya kane kumba kine ki apostol jong jisu kine ki nyeu pho arngut ki la le ha bau pha ye ki arngut ki lek keleng saudong ki kren chapang jong jisu haba ki duai ki penon kam ya ke kerteng jong jisu haba ki yo i yano ki badan kam ki kren bat ki ya lap chapang jong jisu ha to manga ma phi ngi la ya lap na em ya ke kerteng jong jisu ha to ngi la kren na em chapang u jisu chapang ke kerteng jong ha ki we pat ki bro ki ba ngi kendu ha ke jing em ga jungi habang ngi duai hato shisha ngi pedon kam na em ya ka kerteng jong jisu habang ngi kren chapang ka kerteng jong jisu habang ngi duai ha ka kerteng jong jisu ngi yo mat na em ka bor jong kine ki apostol kine ki sanran jong ki yo mat ki yo i ya ka bor jong ka kerteng jong jisu den mata ka daw ki ong habang ngi duai ngi yo i bok suj upet umi no na kito gibru gibasa kem ksut nang ta habang giduai haka kerteng jong me na gabanta gibapang gibastom kiyo mat ya gejeng ko gejeng kya hato mangi iwei pai wei ngi yo mat na em ya kane keju kejing yo mat kum ba kineki apo ki senran jong jisu ki yo mat ngila duai bunsin haka kerteng jong jisu hato ki bapang ki basutom ki yo mat nem ya kata kajing ko kajing khia ho yo le se kajing pang ka jong ki kam i na ki hanrai ki yo mat na em ya kata kajing suk jong kajing im ki yo mat na em ya kata kajing jathaj ha padeng ka kajing pang kajing sitom kajing ki dalade manga habang aduai ha ka kerteng jong jisu ngadon em kata kajing snohon haba ngapendon kam ya ka kerteng kajing habang aduai ne habang ayalap wadala kejing em la jong ngayo man em kata kejing kelah halade habang aduai haka kerteng jong jisu habang yalap ya ka kerteng jong jisu haki weipat kane kadai kejing keli ke ba mangi ngi haban keli
Lada manga mapi kat kine kisnem ngila duai hak kerteng jong Jisu ngilaya lab ya kerteng jong Jisu lada ngimpat yomat kum kine ki jing yomat jong kine ki apostol ne kisenran ki bau Jisu lapa arngut ngidei ban keli lade ngi haban keli lade kai kadau bangingim yomat yakine ki bor jong hak kerteng jong Jisu yole se kadei ba manga mapi ngimpat pedon kam hok ya kata kedeiti ne ke kamram ke bau Jisu lai ngalong Kristen tengah kerteng yole se ngalong usen ranjung Jisu ngalong nong but jong Jisu tang hak kerteng yole se ngampat duai dak kata ke jing sirham dak kata ke jingej habang duai hak kerteng jong Jisu nak bantah jong no habang yalap ya sepang jong Jisu haki wepat yole se ngasu yalap tengdap yole se ngasu keren tendap kane kadai ke jengkeli ke bangi haban keli bat habang keli ya kene ke jengkeli nang ne syakmat ko han men go para ngide ban ya lab ya kerteng jong Jisu da ke jing sirham bat ke jengej habang yiduai ngide ban duai na du ke danut da ke ke jengej da ke jing senia jengi ha ke kerteng jong Jisu kane kadai ke jengkeli ke bang ngide ban keli bat ngide ban le nang ne syakmat nang ta ke babut u Jisu wang ngayo i bau ksut wan hiar na bene om dai tang kata u Jisu wang haki apostol ke jung shushu ba pim dai ban kemen bau ksut u la phet no ne ki bapang ke basitom ki omat ikata ke jingkoi ke jingkia hanrai kan mau ba ya ke kerteng jong pi la tho abneng kane ke ba niru ngidai ban pej ban kemi halade habang ayalap syapang u Jisu habang ayalap ya ke gospel ke jong trai habang aduai nak banta kiwei hak kerteng jong Jisu yole se kiwei kimdon ka jingkela yole se maki kimyo ya kata ka jingkot ka jingkia ke bamanga kemilenti ke bamaki kemilenti hanrei habangi pendon kam habangi keren syapang Jisu habang ya lap syapang Jisu habangi duai hak kerteng Jisu da ka jingej ya ka kerteng jong aba jong pi la tho abneng kabamut habangi pendon kam hok ya ke kerteng jong Jisu habangi ya lab hok ya ke kerteng jong Jisu ha setelah ke perthei ngin sayo ya ke bainong habeneng walada ngim yo ke bainong hang ne ha perthei ha kato ke kelimat ke bang yalap ha kato ke kelimat ke bang duai hanrei ngin sayo ya ke baineng ya ke bainong jong ke jeng embom jukut kane ke ba u Jisu upan kan mau yang ayepi wat koslai ya tau so ubangi yo kej neng yomat ha kane ka slapar thei menta kas ngi ne la shai hanrei to shat kemen bat to kemen bat to risa naba ya ke kerteng jung phila tho abneng pin sayo ya ke jing suk beneng pin sayo ya ke jing ei ha ke jing embom jukut kane ka ba u Jisu upan kan mau inga bade phi ha kane ka sngi lengba kane ka gospel ka ba menta den mata ka dau ko han men ko para ka poin ka beneng kong ngide ban kan mau bang ngide ban ya lap ya ke kerteng jong utrai klem sange da ke jingej bat ka jingsania ha ke kerteng ke jong habang ya lap ya ke kerteng ke jong habang ya lap ya ke gospel habang ya keren chapang ke jing hikai jong Jisu ha ki wei pat klempep kin sa yo mat ya ke bor jong bat klempep ngiru ngin yo ke bainong ha ke jing embom jukut bar kumjuro habang yiduai hak jing im lajong ne habang yiduai nak bantajong no jong no to ken ngin duai da kada jing sania ba maki ki wei ki bang yiduai kin yo ma de ka bor jong Jisu ban manga ubeduai nak banta ki wei nak banta la deru ngin yo mat ya ka bor ke jong to ken da ka jingej da ka jing sania hak ne ka sngi ko han men ko para ngin le ya kane ka bau Jisu ulah hikai ka bau la kren hangi ha kane ka step lengba kane ka gospel ni IT la de ho Jisu telitelan met bermen sem ni IT ya gejung perkhat gejungi kham tam me ya kata ka deiti ne ka kamram ka bau Jisu lapan khamti yangi ban lej saudong ka leng ka parthei ban ya lap sepang ka kerteng jungu ban duai nak banta ki bapang ka bestom nak banta ki baduk ki bakerdu nak banta ki basyam jinjar ki basyam lanat ki badan hakasipa
bamaki habangi duai habangi keren sapang kakerteng jong Jisu kin yomat ya kata kebor jong u Jisu yarap yangi Jisu kershan yangi Jisu aibor yangi nang petelenti yangi bangi nang laban pendap ya kan ke kamram ne ke deti ke ba melapan kamti yangi en yoro yo Jisu Christ